Kemen ya pibaro ki parolok parojor bat ki parabangai ki baju page yang ni program WAN BAN MANE kabarang ke devotion lengba ke good news channel jong ke Jingiaseng Kynthei K.J.P Synod Sepngi parabangai ba it mentang ila poi kini ke tayo ka baar jong ni benai no pra bat satang artayo ngin saya shem ya ke sngi ban rakhe ke sngi ke jongwan long brio ke jong U Khrist kan ik perthai bat kata ke Christmas but don bon le ki blapin khre nadu basdang jong ni bunai ki ying ki sem ki lenti sengkin ki yo ki hat ki la sawa de ki sur jing roi Christmas bat don ru ki ying ki bla ipu iping de ki rong ki batmai bat ru de ki decorations Christmas ki babon but ki jingpin khre banya syam ya kata si Christmas ngiu i ba kinanang bon bat kinanang jur hakini kisi mementa haga jingpin khre ka jongi Christmas perbangit ba it ni kwa banya phai choi ka phang jong Ka Ktien ka jong Blei ka benpen kan mau yangi ba U Blei U Jisu ya kinong aplang brot bakin long ki ban yo snow ning kong ya ka KHUBOR BABHA jong ka Christmas U Blei U Jisu ya kinong aplang brot bat ya kani ladangi puli na ka gospel Lukas hakalunong ka baar ka dokhat ka bapra hadu ka baar phau ngin syam yang ni jingja bat le thu Ka Ktien ka jong Blei o angel try ulawan bat ke burom jong Blei ke tengshan barok saudong jong kita kinong aplang brot ki basyong ban ap iki lang brot ke jong ki shabar shnong shalom bat ngamud dor lese kalong ke jaka ke bekynja kalong ke jaka ke badum ndrai kendit kensan kalawan ke jingthaba kalawan ke jingtengshan barok saudong jong ki bat kilai shepting bat hangni u angel ula ong iki what shepting na bahakmi nga walam api ka KHUBOR BABHA ka jingkeman bakraw ka banlong haki brio bara omnang kata u angel u ongru yaki ba na bahakani ka sngi lakha api ka shnong debit ya unong pen im ubolong Khrist bo try bat shushu u angel ula airu ikadak bat wongte kani kanong kadak api Pinsyam yu kundung bala sop de kijain sop bat udah thia agasing on kita kidi kijingkren kijong angel yu kita ki nong aplang brot bat hadin kata layo snguru ikijing roi choir ke beningkong jong ke Christmas ya ke baki angel kila roi henry ke jingkeli menta kalong kumno kini kinong aplang brot kila jubab lani kila respon ya kata ke jingkran ke jong uta angel ke bastonat kalong ba ladangi puli ke dekat ke ba khatsan kini kinong aplang brot kila shim ya karai kiong ya nginyalet menta hadu Bethlehem ya nginyalet menta hadu Bethlehem ladangi syong Ka Ktien pareng lyngkot ka shulong ba let's go ya nginyalet menta bat om tang baki ong yalit mental dangi puli ke dekat ke bakat nriu kaya thu ingi bakumta kilawan kerki ke dalong kerki perabangit biit kani kalong kaphang mangin pusan kani ka step haba kini kinong aplang brot kilayo sngow ya kani ka KHUBOR BABHA syapang ka Christmas syapang ka jingkha yu U Khrist bo try kamen sim jong ki kala kende bat ki kwa banya syam yu taw nong pen im kimshim la kentai lani kimshim ong yaki angel yu to angel balai phimiet ho ngani KHUBOR hakiwei kinong yalam jong kaniam chiu ko to ko por balai phimiet ho hakirang ba lungdo balai phimiet ho haki farisi lani kini kinong aplang brot kila aruban ong bala kha kat yu sim jong sim try jong try balai phimshim yet ho yakani ka KHUBOR haying sim ho sim balai phi yathu man hangi kino aplang brot ki bomdon ka jingnang jing start
bat ki ba shongru ba bon ki por ngidon shabar jong ka shnong ka ba stanat ka long ba kini kinong ablang brot ki komu bat ki langai ya kata ka jingong ka jong tau angel bat ki le kirki kim shim lo ong le si yang in le shwa shi ying in the sum in the sle bat ngin phong ki riam ki bathmai bangin kendu ya uta khunlung jisu kim shim lo ong kumta Ka Ktien jong Blei ge thu ingi ba ki lai le kirki bat ngila ban mudur le si kini kinong ablang brot kila shong bon sngi ban abi kilang brot jong ki shalom ba le si kim dei ki bru ba phong ki jan ki babha lani le si la bun sngi kim shim la yo ya galat ban sum man sai anrei ka jing trang ka dumot jong ki ban ya sham yu khunung jisu ka penong ye ki bakin mare kirki prabangi pe ye kani kalong ka phang bang ni puson ba haba nge punkhre ya kani Christmas ngin shim ya jing hikai ni kini ablang brot habang ipediang Christmas ki dong shibun ki jing punkhre but let's say kidon shibun ki ba pun perkhat ki jing perkhat jongi kumno bangin rakhe kini Christmas handring i klet pat de ba kamun sim jongi katrang ne em bangin ye sham yu to khunlung jisu ga jing khot angni ka por ka long yo lesi ni pen khre Christmas de jing bon kam ni perkhat ki riam ki bathmai ni perkhat ye ki jing pen phu pen phing de ki decorations ki bon jan ni perkhat bangin pediang Christmas de kiwi pat ki jing pen itnat de ki rong phong jong ni perthai yo ngi klet pat bangin ya sham yu jisu ngi klet pat bangin don ya kamun sim ko batrang ban priang yu jisu u blei ula jit kerpang ni kinong ablang brat mo tip shai ki jinglong jongki kalong ka jingim ka bashisur shidur balesi bon na priang jongki kim da dei ki badanang da start kilong uneducated uyo I ka don mut ka jongki uyo I ka don mut ka bapendam ka jongki uyo I yaki bakilong ki bakloi ban respond ki bakloi ban jubab but u blei uyo I ka don mut ka jongki baki kloi ban priang Ka Ktien ka jong blei but ula jet ya kini ki brio ban pen sngo ka khubor ka baning kom jong Christmas but don pon ki por ki ba blei penan kam da ki ba ngim da khain kor lani de ki brio ki ba ni mudur ba kilong ki ba po lani de ki ba tlat bor handrei u blei u jet ikita ladangi puli ka chithi jong apostle Paul baning kong shikinong koren kalanong ka baning kong ka khot ka ba arphnyo u blei u jet ye ki ba biet jong ni ka perthai ban pen rain ok hop ye kita ki ba start u blei u la jet ye kita ki ba tlat bor ban pen rain ye kita ki padon bor u blei u jet iki brio ki ba u ibet nag banta ban pen pau ko buram ko jong u nomor blei u pet ye ka donot perang pengai ba it sei sin pat hagni ka step tung ni pusan kumno ngi pen khra ga ni Christmas la kamun sim jongi katrang em bangnya sham yo taw khunlung jisu kumba kini kinong ablang brot kilamare kirki banya sham tang kata bala dangi puli ki khot ba shadin ngai scam ba kinong ablang brot kim shim don por ban thiet ikinung nu jing IITOPIC kim shim don por ban thiet ikiriam ki bet ko mongol ong mane handrei ki mat ye ka jingker khu bat ladangi puli shushu hagad khot ba khat nyo ko ong kumni haba kilo yo ite kila penbana keleng shapang kata ka jingong ya ka balala ya thu aki shapang nu khna hadin ba kilami na kata ka jaka ya bala penthia khunung jisu kila le chu ban penbana shikiwei kata kade ke jinglong lakloi ka jong kini kinong ablang brat ya ki ba blei ula jit ban pen sngo ki khubor ka baning kong jong ka Christmas but next scam ba kani ka nong jingpuson kani ka step manginong ki kloi ban priang mangin yasham bot khunung jisu bangin bon kam ki wi pat ki jing pen khre ki jongi ya kani ka Christmas tu blin kar khui kani ka step pat ya kani ka khubor ngin pendam lang ki jing tuai
Ko pa jingi ba beneng sai sin pa try kani ka steps ni wan man ai ngu ime namar bam long blai bom ju ino ingi na ko ka por ko pat me penia ji jingim ngjungi pat bangila ban long kumni ka mungilong dei lang ba ka jingalam ka jong me kini try ho ja try ni ai ngu ime na ka banta kani ka ktien ka jong me ka ba pin kan mau ingi a try syapang kinong aplang brat kiba ka men sem ka jong ki ka thrang dik dik pan ya syam kunung Jisu ban ya syam ya me kin ya try mar sintip ka KHUBOR ki la her karke but iarap yangi ya try bingin don ni ka ju ka thong kan ya try ba ngin don ka men sem ka ba thrang ban ya syam bat me nrai om bangin rakhe kani Christmas bangin pen khre de kiwi pat kirong phang jong ni perthai ba yole se ngi klet yi ka jimut ka ba shisha jong Christmas namar ki don shibun ki ki jing perkhat ki jongi kumangi perkhat perthai ki na try kerkhui gani ka por atau dema lu kirang kang jongi paro na bai kini balong ni pan ka kyrteng na nim jongi Jesus Christ na du mentash tu bom jukotru amen.